Shubor nakashlem jong unong san hima. Ki nong yalam bat ki khot ka seng han yotrap Youth Council so yong zone haka ar pasan tarik ujiliu arja pasau kala let chasadar police station halor ka jing sha khot hajir haki pulit jong ka tega thanan haka bede ba ka jing let kendang ni ki nong trai barjala ha so yong man haki kita yo baladam haka jing akran bat kilat pathai khubor na kalyang u president ke HYC so yong zone uba poning shabong ulaong ba ka jing khot jong ki pulit chasadar ka de na ka jing sha kanno thombor bat permen sawi ki barjala haka sngi ba ka seng kalet ban kendang Kaseng kam shim lakta akti ne jrong kti ne ban penmen sawe ki barjala Henry ki shulet ban kendang namar kimbyang yaki kot kisla ki babyang ban trei hakayang badai trai uba fridan thaba kajing IFIR uba fridan thaba persha ya kaseng uba dai trai ya kate kayang batrei ki barjala ban kenno bet baki lakta akti bat penmen saw yaki nong trei barjala Henry hakate ka sngi baka seng kalet kam shim ma jrong kti AA persha yaki barjala bat kala pha yaki baki nit phaino namar kimbyang yaki kot kisla Bat kat ba kimpat yo ka jing tho na ka shnong kimpat yo ya ka jing bet ban wan trei long uba aponing shabong shu ulaong ba ka seng kan sanang yai but din bat khmi ya ka jing wan rung kerthap ki barjala sha ka than jongi khamtam ya ki tu ki bombyang ki kot kisla namar ka jat ben riyo hi ka bu jing ma lada ki barjala ki wan rung ha ka dong ka than khlam da biang kot biang sla Door ze prang! Spijgeri! Spijgeri! Door ze prang! Spijgeri! Inslam! Accuracy! Inslam! Accuracy! Inslam! Accuracy! Inslam! Accuracy! Prang! Spijgeri! Door ze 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 prang! Spijgeri! Inslam! Accuracy! Inslam! Accuracy! Door ze prang! Spijgeri! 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 Inslam! Accuracy! Wan naka jadi kot joka HYC yang zon bat ka jingwan jungi menta ka de lor ka jing sha FIR u ba predan ha de bat ka jing den jurip jungi ki kot slai ki bar jala ki batrei pos yo ha ba ka jing le jurip jungi ha ka neuterik bat ka spoterik nilai ba lor ka jing yo jing tiap banal yang ka sinong kam sama sha ya gitu ki bar jala ki batrei yang to kam sama sha hal yang sinong kana ka down na ta down yang jungi sing nilai bat habang nilai ngilap sya bag tu ki bar jala ki baterai yang tu kim samla biang sya kot sla dan halo tanong rim na liang jongi ni ya ong la batha ya gitu ki trayeng ma ki ban ha no ya gitu ki bar jala snong jongi na bar bakin biang kot sla jadi lo tanong rim ba na liang utra jong to yeng IFR ni bat ang liang jongi mentak si milawan ban kum kata ka jigi trilang bat ibol jong kulit milawan ban statement hang ne mentak si ko sadap station Kamu dengar ngidan sangut kita khot kiba sa kentuk ba FIR tarang iban ta sangut kamu tak perlu bangun. haus sangut Kamu kita ki barjala ko fil. kumbang ngidan nak to sngi haba ngilek to ka spoterik ngidan kan rengut ki barjala kiba tre yang to de baru naki ngidan mak to kumbang rengut ye kiba don kot kiba yo ka region kan nak lebor department baterai po sayong re nalor light nang ta kemun parok ki bedai ba yo jing bet apa position lo dan tang ta region kan aku labor department handai habai dai pat baka ka labor license nak sul pat aku tok sikim pat don na ta daw ila ong gitu kitrai bagian pha no ya gitu gibrik baterai yang to bagian pha no sabai jok no dan dai jing pendat kendon ka jing file FIR jong ba pridan yangi kadai halor nong rim bau kuno bangi kita akti ngi pen mesawi tu ibreu dan dai kajing lek jongi yak to sing ngi semlak ta akti e to ibreu ni kan da kajing jai ya gitu ki kita yeng do kan da ngi da buram ka kor ni kan da bajai wat ya gitu ki bar jela ki baterai yang tor ngi semlak ta akti e ngi kan ba jong ba kindor ke sla ka bahaya pi kin lek pai so lasno tang kita hi bangi lek ni yang ta to berik dan dai ngi sulongo pat ba harap yangi bangi kita akti bangi pen mesawi tu bar jala ki baterai Teka iba kasenjak na ilang kaseng habire batu di notray barjala masihmat. Long na ilang kaseng ni habire perman marbalay ba kajing sengan jong kajai bendeu jongi kedai kajai bendeu perempat
ba ngila ban sya obat populit akan ono kapol ada kita ke jing telakam ya nata kada ngi haban pek perman ya ka jing rung ya mi kibriu chang ni ka jala ka jongi kamtam chang dong ka jongi nang ba ka jai ben riu jongi hadin habut kanam sa ka jing ma te ngini ai but din ngini ai pek ni ai mi ya ka jing wan rung kibriu chaki dong ki thang ki jongi chuan trei kamtam le ki to ki bom don ni kot kisla mar bangi don ka jai beriu ka jing ma ka bakrau lada kibriu ki wan trei wan rung siya ka dong ka thang ki jongi te gile sei ki dei kibriu ba don tax new mar ngi ina ka por sa ka por ki don kibriu ki wan rung motor watiar wan trei sa ki dong ki sinong dong pendong ka ki sa le ki kam besni teng ki sa jong ki kelong kena i kan thai ki sa tu kum kita ki berkhot ni kwa ban te la kam kum keseng yu kwa bakan ja ka kum kata sa ki dong ka thang ki jongi na kata kada mi ban pek perman abi dei bakan ki jingon rung wan trei bar jala sa ka dong thang Kung kay gijing tay di ba sa tay ko wanra. hang tay po sa yung pumbakalong gaday ka jing tay yeng jong ba pidan hang tay po bypass po saw dom hoy ten day gimlek ban pan thot ya ka jing tay jong ki hanay ka jing lek jong i kalang matang ban check ikot sala jong tugi break betray to Kuying simet yung pa bro guys. Kailangan nakasadar kinang khotbang ini kuno. nyesa nang nyesa pet ada kia khotbang no por ngilong ki balak loy ban ya trailang ba Kamu itu brio ule persa kan namaro yang ke nusi nek kasinong romyo. Nakasinong ru wat kasinong ru kamsa ki bagin tray marbalay na marba habarung kasinong kalabat ha habar wan gino ki brio kam tam bi khasi theo nam tip sa kasinong te kasinong ka pentip ba nalian joki kim pentip sangwai lu nalian kasinong kam siam la ai permission ki bagin tray marbalay ki kendon sinong hi kalong ba yakino ki kam ki ba u khasi ula dei ban tray bi di khasi lain no si kam bomla ban tray khasi te kadi berpentip sa kasunong dan dai kum kata aru kam don dari la sutri da kabo te kai ka bangi kwa bat ban pesgau hune kalong ba habe dai begitu ki bar jala ki betrai po so yo kan kum berukom hi ha baki trai hang to kidi berpentip kidi ban yo ka ration card na kala body ban jadi ban pentip ru sa ka police station da police of post jong ka to ka jaka ka bagi trai dai ta kata kidi berpentip ru sa kasunong nang bakin yo bu record dan dai kum bakalong hi hang tai po so yo ngai sutri dak trai kalam ko bangi lek mi po sayang please of course yo jeng tip ba itu ki beri betrai hang to kim sam la pen kim sam la jeng tip saka cak please ba ane la si wan trai nalian kai ki kendon bu ngat bidai tang ki kendon berngam ki kendon takti tak kita hi kendon ki ba ni pernah ini Ito IFR di try sa kayin. try yang ini Keteng no. itu na puring sa ba Dibat mo. presiden advice Buat betam mesti di khot mah.